Haga jingle Indian Premier League ka kenhun jong Rohit Sharma, kalala aban pelim ya ka kenhun jong Virat Kohli ka RCB dan riu wicket. Bat kane ka jingle ba itenat bah aga ba ka Mumbai Indians kalala aban pelim ya ka Shispa khandai runs jong ka RCB tang haga over ka ba khan riu point lai bat hap tang saw wicket. Haga ba Surya Kumar Yadav player jong ka Mumbai Indians ulala aban lekai bha haga ba ulala aban kamai hadu krap heu lai runs tang na ki live heu san ball baleng bagane ki job ka Mumbai Indians kala kiu hadu san kerdan kata na kerdan ka ba pra sya ka kerdan ka balai hakami ye ken point. Aga jingle ka Champion League Fast Leg Semi Final happening ka Real Madrid persya ka Manchester City. Bat kane ka home game jong ka Real Madrid. Kane ka jingle ka bandai ka jingle ka ba itanat bha haga ba baro ardali ki kenhun ki ba klanbor jong ka deuba Europe. Bat baro kiru football jong ka perthai ki kwa ban sakhi ya kane ka jingle ka haba phai sha kane ka jingle ka haga kela step baro ardali ki kenhun kela persyang ban khijar bat dei haga minute ka ba live nreu ka Real Madrid kala pension sheet ya ki nongkershan jongka haga ba kala yo ban tap ya ka gol ka ba nengkong haga ne ka jingle ka lengba Vinicius Junior bat ka dei ru ka gol ka ba itanat bha ka ba Vinicius Junior ulayo tap bat ka ne ka gol ka ba RPR haga jingle ka Champion League ka jongo bat ya ka bol lai rapen bu da koma winga adu bokot ka kela step ka Real Madrid kala tam ya ka Manchester City dai welanot bat ka way ka yellow card aga kela mit ka jingle ka dang kham itanan haga ba ka Manchester City kaliyo ban tap ya ka gol pen ya khai lengba ka gol ka ba itanan bha jong De Bruyne kata haga minute ka ban riu pheu nyau bat ya ka bol lai rapen bu da Gundogan kane ka gol jong De Bruyne kala pen sngap jar ya ki nongkershan jong ka Real Madrid bat kala pen shongshit ya ki nongkershan jong ka Manchester City. Pada haga minute ka ba pra peu saw kala don ka jingle ya prem coach jong ka Manchester City bar Vinicius Junior. Wa ban kod artat ka jingle kai kata haga minute ka ba khandai peu coach jong ka Real Madrid ulayo priang ya ka yellow card. Hadu bukod ka jingle kai baro artali ki kenhun ki claim la shoot ban yo tap goal bat kilan ne da marshi goal. Lengba ka ne jingle kai ka Manchester City kadang bat ya ke record haga ba ka claim pat syarem haki arp wait li ki jingle kai na baro ki competition bat ka jingle kai second leg kala bandai ka jingle kai ka ba shongshit bha preng kini ki artli ki kenhun bat ka semi final ka ba ar kan long preng ki artli ki club barat ba jong gari Italy ka AC Milan persya ya ka Inter Milan.